Parlok berom tang ora HP kene ke weka notice kwai dok kala ne ka fishing competition ka badai hapo mau rengkneng halwang te kene ke je kop kwai dok kha ka long ka best man nam ta jong phi ki Parlok rawan ki badon hapo than East Coast Hill District dan je hill ha ka ba kene ke je kop kwai dok kha mau rengkneng ka long ka biang man nam ta jong phi namar ka bai rung ka long ka batat ba tang nyos pa tingka handre ki price ki lak ki don hadu lai jeli ki lak te tong ini ngap bangan police phi ya kene ka notice kwai dok kha ka badai hapo luang mau rengkneng ha ka santarik nai ba khandai abjar apulai kadai ka sngi baar ka badai santarik te fa lech khnang Parlok rawan baro isya ka te ka jaka namar phin sayo ya hine kilai tili kila kha ka dor nyos pa tingka ti contribution ru ki babun ma te tong ini ngap bangan police phi ya kene ka notice kwai dok kha so bharas ngap ba te ka Jacob kwai dok kha la ne ka fishing competition ka jaka kadai hapung iba lur shai khar sati lawang mau rengkneng hajan wadan football main road pen penyai te iba Edric Nongrum te katarik kadai ha ka santrik nai ba khandai arjar ar phulai bat ka post nang khwai ka long khandai jin step ha hadu live jan mit santrik kadai si ba ar ma September te kadot ket ka long tang nyos pa tingka shirung wiang wei khwai te ni khwai tang lai tli kipung te ka price ka baning kong pinyo hadu chilak arajar ka bar chilak chijar ka balai chilak ka ba sau pojar ka basan ar pojar ka ban riu chi pojar ka banyo san hajar pat ka don ruga consolation prize hadu ar tli mar ar hajar tingka te endi tiket lupa ha ka sautrik nai ba khandai arjar ar pulai nadu ka por khadar baje mensi ya kacing tip bakam ne soba punak niki nomor pranyo ar khandai iwe pra not iwe khandai lane khandai lai nyeu pra iwe san not ar nyeu pram nalor ki dok harim ente dok ha thmai lai kwintal ha ka ar khandai terek banai ba pra ar jara fly por pra baje men step te kino ki bakwa ban sakhi ha ka te ka por the dok ha soba sawan ha ka te katarik balabu Om sha ban thau ya ki kha silver cup om sha ban sa jing bam kat pom pade ka por khwai te pha ka te ka si ka don ru ka lok ki ru ka ba best ban nam ta jong phi ngala ban ong la ban aida ka pisa te sawan khanang Parlok baro namar ba ka ne ga je ko khwai do kha po moring keneng halwang ka long ba best ban nam ta jong phi ki Parlok rawon kham tam ka ba rung lei ka long ka batat tang nyos pa tingkah de pinyo adu lai teli kilak te wat pen lano ya kani ka kabu ha ka ba ki nong panya kilabu na ka manta jong phi te sawan khnang ha ka te ka santarik nai ba khandai arjar phulai ka badai ka si ba ar ka ta santarik nai ba khandai badai September bat ha ka por khandai dim step adu lai de mit ka je ka khwai te sawan khnang ban bu jaka lupa ha ka sautarik khnang ba pinyo ka jaka ba biang kenang ba pin ra ya kini kilak lai teli bat kumjuru kini ki consolation ki babun adu ar phau teli ditang kene Parlok rawan maro subha salech kenang shapo lawang mau reng keneng ha ka tai ka sngi pat pinsa don bok bat ngange yu pinsa yo ya kini kilak ha ka ba kinong panya kilabu na menta jong phi ditang kene kublai shbun ngin saya kendu ha ka tai sngi